Kene kade kubur ka basir khai bat ka bas ngosi kabelajia hakari Colombia menen kasengi ka arpun riu tarik biayong archar penriu haba ka we kejing thai bom ka baklan bor ha ka surok ba highway kalashim ya kejing im jong kibriu ki babun tela da pikwa bantip company sa sengapi kene ka video ada banakut barwat kelet ban share like ban subscribe kunju ya kene ka channel kenapa video ya ki news update ki ban sawan kene kejing bethai kalajia ha ka we ka surok ba ka bayat kali ki pajba shibun la suba ba ubo mula syatung hapo kawai ka kali lane harinyang ka surok ba ban penlong ya ka jing julur ka bakrau hadu menta la pensisya ba khasau ngut kibriu gila khla thasen na kana ka jing thai sa kumba sau phongut ki wei pat kila masau jur na kana ka jing thai bat kidang don ha ka jing ma ka bakrau bat la pankit ya ki ha hospital ka badon hajan jong kana ka snong hadin ka jing bethai kala don ka jing ya klumar ka bakrau ha ka tok surok ba ki kali ki badon marjan kila sya penjulor bat bun kinong lejing lej kila sakut hap deng katedem bat kading ki kenhun nyara bat ki sipai ka Colombia kila poesen ban pelai ki basakut bat ban khangdam ya ka surok nang ban yada na ki weipat ki jing bethai ki bala ban jia warla umpat don kano kenhun leno ka bakam bakale ya kane Henry ki bor pahara ka Colombia ki nang bisyar benia lada kane ka deka kam jong ki kenhun leno ki ba persya sorkar kum ka ILN la ne ki kenhun ki ba mi na ka FARC ki baju penlong ya ka jinghiar thama ki ba kum kine hakine ki thany presiden ka Colombia ulah penrem juri ya kana ka kam leno bat ulah hukum ya ki bor pahara ban penlong ya ka jing thuet ka batenge ban yokem ya ki to ki badon kti ha kana ka kam